ke Eucharist bakoi tungin duai nagabinda Letizia Kasimli Banya ke jingjatai bam jukut mensiam duai nagabinda Rosemary Belinda Maulong nagabinda ke jingkoi jinghia duai nagabinda Estina Yapiniao ba nagabinda ke jingjatai bam jukut mensiam jungi duai nagabinda Delphinus Yapiniao parki ingasem barokawe duai nagabinda ba Maksalin Karmudai Banya ke jingkoi jinghia Jingruai nomor Laispa Sopro. Laispa Sopro. One paraya roya try. Hallelujah. Temani tongin songu yaw jisu nagabinda ka jingkot ka jungu ban mane yaw ban shiminda ha ka ne ka kinia ka kriyam bakoi nginangai ti haw jisu yagi jingtumu jongi barra nginang karpad yaw jisu bana penslay yangi da ka jingi karpang ka jungu giduai nagabinda ki bapangi bashitam ha ka ne ki Eucharist bakoi padngi ai ti abara ki bri ki berdha padeng ki jing nge babun chai ha kerteng uppa baru kon baru men siyam bakoit Amen. ka jinga e jango trai jangi Jesus Christ pat ka jingi jango blai lem pat ka jinga sulak jango men siyam bakoit kendan rengkat bat pi barang Rengkat bat piru. ko himen ko parato ngin sangesh por ban ko slai halaka do nur ka men siyam jangi nagabinda ki por barro ngile pop barlese ngi alam bakla yakiwe ngi sno naka jimpule naka kitab Jeremiah uwe u prophet ula yalam bakla yakibriu dakaba a yaka jingtip bhamde na uple bunsin ngi kran bo giktin gatilij bam shimla shang nongri ngi pensausi yakiwe ngi penjinjar yakiwe lemba ka tin gatilij ngi ngi pensausi yakiwe lemba ki jingle jongi nginang sange shipor ban kuslai halat baharo ki tagi jinglang pangindup la ban shakri janai yaw jisu jisu be it map yangi site code yangi na baro ki pop ki bangilele nga plam How blay badan bor boro. Al happy ko himen ko para bangalele pop shipun da ki jim parkhat da ki tin da ki kam da ki jingle klet da ki jingle palat junga da ki jingle palat junga da ki jingle palat pakraw e junga namar kata nakarpadi kamaria bakui kabayaisa katisoti yaki angel bakiri kui baria pi ko himen ko para banduai nagabinda junga how try ublay jungi ublay badon por baro nis ne yangi padendala map iki pop jungi unyalam yangi shaga jingi mbam jukut Amen. Try can
kindratku pleisneyangi Trai kindratku pleisneyangi Krisurapku kono penim jangi penim yangi Trai kindratku pleisneyangi Trai kindratku pleisneyangi Krisurapku kono penim jangi penim yangi To ngin nia tuwai. Bu ya ke jing temu jangi baro. Bau jisun karko yangi. Duai ru nagabinda ka Bible Convention hakane ka sungi sai jain. Par nagabinda baro ki bawanshi menda hakane ka Bible Convention. Par kadba ki snap ya ke tino try kadba ki duai ki dio ya ke jinga e hakamen siem par hakamet ka par jangi. To don hajan ki shakri jame ko try but to ai ba ki bakar part kin shem iame u basbun barabor ba hakito ki bas ngo krau bandon iame kumunong tau badunong senshar men pendemai ya ki ba mela tau but men recop ya ki ba mela pendemai dau try jong yu Jesus Christ kun jame u ba imbat senshar renkat bad me ha ke jingelong kawai jong men siem bakoi u blai junom la junom Amen Kajing pule na kitab u Jeremia kalnong kabar papra kat khot ka bai vei ter hadu khatinyo ha kata kaju kasnem hamar basdang kaji sanchar usetikya usem juda ha ubnai ubasan jom kasnem kabasau uhananya ukon uashur unoya tholupa ubana kibon ulakren hanga hakayeng utrai akhamat kileng do bat ki paj baba ro uong kumne uong utrai ki paj ublei ka Israel ngalakria ya ka juwal jong usem ka Babylon hapo arsnem ngan sawan rabyang syakane ka jaka ya baro ki kiu ki pliang jong ka yeng utrai ya ki ba Nebuchadnezzar usem ka Babylon ularong no nakane ka jaka sya Babylon ngan sawan ya lambyang ro syakane ka jaka ya Jekonia usem Juda ukon jong Jeho yakim bat ya ki nau petwir na Juda ki balale sya Babylon uong utrai na bangan sakdia ya ka juwar usem ka Babylon ti ujiri mayano tholupa ulakren hau hanania no tholupa hakamat kileng do bat ki paj baba ro ki baya yeng haka yeng utrai bat ujiri mayano tholupa ulaong amen to utrai unle kumta to utrai un pen orlong shisha ya ki tien ba phile tholupa bat unwan ra byang syakane ka jaka na Babylon ya ki kiu ki pliang jong ka yeng utrai bat ye kinau pet vir baro henrai menta to sngap ya kani ka tien ka bangala kren habayo sngau mapi bat habayo sngau ki paj baba ro kinoya tholupa ki balawan hashua jong phi bat jonga na do hendai hentai ki le tholupa shaphang ka thama ka nem sniu bat ka khlam persha bon ki ri bat ki hima ki bakrau shaphang unay tholupa ubaya tholupa ya ka jingsuk leitat enda ka tien jong ta unay tholupa ka orlong ti en satip ken ba utrai ulapha da shisha ya uta nong ya tholupa ti unoy tholupa hananya ulashim ya ki deng juwar na karandang Jeremia no tholupa padulakdia yaki bat hananya ulaong ulakren hakhamat ki paj baba ro uong utrai uong kumne kenyan kdia ro ya ka juwar Nebuchadnezzar usem ka Babylon na karandang chong ki jaj penriu ba ro hapo arsnem henrei Jeremia no tholupa ulalek no la kalenti kato ka nepor haden bau hananya no tholupa ulakdia no ya ki deng juwar na karandang Jeremia no tholupa kaktin utrai kalawan ha Jeremia ka ong
Kele yato Yohanania utrai uongkum ni pilak dia ya kajuar ding Henry ngan sathau hakajaka jongka da kajuar nar nabakum ni uong utrai kipai ublei ka Israel ngan sepen ba hakarendang jongkini kijaj benriu baro da kajuar nar jong ka jinglong mrau ha unibu khanesar usem ka Babylon batkin shakri ya u nabang la IT ha u wat yikimrat khlau di ujirimaya no tholupa ula ong Hanania no tholupa to shashkor ko Hanania utrai shampha ya pi bat phila pelong ya kini ki paj banshania ha ka jinglam ler namar kata utrai ula ong kumni ha khami ngan veng no ya pi na ka sla khandeu ha ka ne ka snem phin sayap namar ba phila kren kan shaj persha ya utrai ha kata hi ka snem ha ubnai ubahin riu Hanania no tholupa ulayam kaktiin jauh utrai. Isongo iau blei. Sam cispa kat kendai nomor praspa kat pra. Kajimpule na ka gospel bakwait kat kumu Matthews. Kaburam ame ko try. Habau Jesu layasngo shapanga jingiap junguyanis Baptist. Ulamino nangda dakaling badula late vebriu shagajaka kanja. Henry habaki paid ba kila yusngo shapangata. Kila mi nala kishnong. But kila boot ya u daka kijat. Haba ula hiat na kaling ula yo ya u paid ba ababun. Te ula dap daka jings ngo sane yaki badula pin koit yaki bapang jungki. Endala kam no kasngi
Kisinran kila wan sya'u bat kila ong. Kane kade ka jaka bakenja. Saka porru kala palat minda. Topano yakipaid ba. Bakin ya leit syagishnong. Bat bakin thir jimbam nagabenda yalade. Uji sula ong. Kimdon kamban leit. Pikein to ai bakin bam. Kila ong ha'u. Hangne ngidon tang san tiligipu bad ar tiligitoka. Te ula ong wanra yeki hangne hanga. Ula pa yeki bruyu bansyong hau plang. Nangda ula shim yeki san tiligipu bad ki ar tiligitoka. Ula kemisha bani. Badula kerku badula kedia. Badula ay yeki kipu haki sinran. Bagi senran kila sam iki haki paid ba. Baro kila bam habandak kadang. Bagi senran kila lum kadar syang kilingkot lingkai kibatam. Kiramba kibala syong bam kila long kumba san hajar ngut. Klam dakain ya kikinde bad kikinna. Ka gospel jong utrai Kecinyaro ia me Chris. ko himen ko para beid ka utrai Jesus Christ. Ngiyos ngo naga kitab Jeremia nungya tulupa. Uwe nungya tulupa ubakerteng Hanania. Ulawan ban talk yakipay di Israel. Ula wan ban ong hana uble ukran kumne. Bad ula pinngait biji ki briyo. Bad uble ula yo iya ki kam jongo bado. Bad baro kila ngait hawu kila leit pai. Henry uble ula persad u Jeremia ban leit itu biang iyawu yak jimba kala jongo. Ula pinbiji ki briyo hana yakaba uang kawan na ubele. Bad kaya kaba jia hawu ngitip. Haposhis nem ula kerlon iap na marubele ula om. Kum kini ginong ya tulupa om deban imshu. Ko himen ko para ha ke yard ki yeng jongi. Nagabinda ke jing mentoy shimet. Tenteng ni pindon kam yakaburom ubele. Bad ni stang ban karen haki briyu. Hakaba ong ublay ula ong kubne. Habangim parong itip, ublay shimla ong eye hapi, pistam ban pinbait igi briyu, pinbij igi briyu, dakaban pindep, bad pinurlong yakaba ngitra. Kane kalongga jimbakala. Tende hakane ke juk kaba minda, kidang mi buon chay kinong yato depa. Don buon ki briyu, hakirleng. Kiba syong haka kerteng jengu jisu. Bad ki keren haki briyu buon ki eke baro. Naga binta ke jimmen doi shimen. Ngila ban yosngo habaki briyu ki wan ban duai ki ong. O ngala leisha uta. Ngala leisha kata. Bad kila ong kumne iyangi. Bad kila ong bangi don kum kini ki jinge. Bad don tru haki ki juk minta. Buon ki briyu ki wan na jingai na jan. Ban ong kilong kinong yato lepa kum Hanania. Don buon ki briyu ki van ban ong hangi hake jingjinjar jongi talada pile kumne ngan sale kumta. Te don buon ki nong yato lepa balam ler ki ba pinngay bije ki briyu but kumjuru don buon ki briyu hake jingjinjar jongi ki suk but ki koloy ban pidyang yaga jingtarwa jongi kum ki paid Israel. Ki paid Israel ki don hapadenge jingjen jar namar usyem Nebuchadnezzar usyem jong Babylon ula ralut yakie baro nagari jongi but ula perlong yakari hapoke jingsen shar jongu. Ki paid Israel kila shem jinja. But haba u Hanania ula yo yake jingjen jar jongi briyu ula perkat ula banshim kabu daga jingjen jar. Ngimde ban shim kabu habaki briyu kib don hapadengi jingjen jar habaki don haka jinge. Henry ngila ban yoi
buon ki bruyu ki shim kabu haba ki bruyu ki don hapadenge jing jinjar ngi don buon ki nongkini akumne ki ba pinge bije ki bruyu haba ki bruyu ki sham jin jinjar ki ong han adon ki balais niu yepi pia ban le kum ta ter don ru ki nong duai ki ba ong kumne hoi ublei u pen bau kumne haba ublei shim la pen bau ye henry should talk ye ki bruyu kane kam de ke rukam bangide ben pinyad ye ka sur chono balai ngide ben long kum mujaramia ubas ngap shisha ye ka sur chono balai klamdas ngap ye ka sur chono balai ngimde ben peni hakamat ki bruyu bangil long ki bruyu chono balai ngide ben long shu kongu ngide ben yaid ye ka jingem jongi da ka ba shashkor ye ka tin chono balai ngios ngo ne ka gospel min da kasni o Jesu ula yalam yaki apostol shakari kenja namarba ulakwa bandon lang batki henry bun ki paid ba kilawan namar ki paid ba kilayo I ba o Jesu ulong uble bashisha namar kilakwa bansga how Jesu omdon kano ka jingtok o Jesu ukran ya ka jingshisha but ladangi shania how Jesu bakran ya ke jingshisha ke jingim jongi kalang ka ba seiso ni yosno habaki paid ba ki la yalum saudong jongu u Jesu shim la shetkala ki bryo ula yo I ya ke jingdon kam jongi bryo but ulakwa ban pinbiang ya ke jingdon kam jongi namar kila trang ya ka tino trai ha ka donu jongi kadba kila trang ya ka tino trai but kila shang slam but Jesu kila stang ban tengan ha ka met jongi तो जीसु को अपन पिंबियांग या के जिंगडोन काम जो का मैच जो कीरो हबा की अपोस्तल की ऑन कने कलंगे जक्का बकिंजा किमडोन बाम किंडोन डी तांगे जिंकर दोसुला हेनरे हबा की पाइड बा के लंगेद हाउ जीसु हबा की अपोस्तल की ला कोंगो हाउ जीसु के जिंकर दो का करलंग का जिंपाहु के जिंकर दो हाँ के जिंगम जंगी कन करलंग का जिंपाहु पहाई lada ngis ngap ya Jesu lada ngi kongu ya Jesu lada ngi ya rengkat badu Jesu hapadeng ke jingkerdo bon apadeng jongi ngi persang ban perlong ka jimpa hu pahai lemba ka jingshan ya ka perte Jesu hikai yangi ban yo mad ya ke jingkerku kaba utrai ulaban wanra ngi don kamban shashkor yawu ngi don kamban kongu yawu bad habangi kongu yawu ka jinkardo ka kerlalong ka jinkardo kan kerlalong ka jimpaho pahai bat ngindop yoro ya ka batam kumbang yusno ki apostol ki lalum ki lakar kadar shang ki upo bar ki brio ki las no kadang ko himmen ko para u Jesu kot u ver yangi ban pen kadang e ki brio ha ka donu jongi ha ka mensiam jongi Jesu kot yangi ban sautu ya ke jingdon kam jongi himen ki para jongi Jesu kot uver yangi ban yarap ya ki baduk omde ban pindon kam ya ke jingtalot jongi naga binta ke jimman doi jongi kumbalale u hanania nongya tulupa bala tok ya ki brio ko himen ko para ke jinge jongi kalong ban ya jan badu Jesu ban mane ya Jesu omde ban shim kabu naga binta ya lade shimen omde ban im naga binta ka jimman doi shimen lada manga bat mapi ngi hau Jesu Christ kalong naga binta ka baneng naga binta ban yalam yakiwe shaka jingit ka jongu Christ omde naga binta ka jimman doi shimen tongin duwai ha kana ki Eucharist bakoi lada don kano ka jinglong hapo jongi ka pa pelong yangi ban wad ya ka jimman doi shimen ha ka ba kanglad ya ka jingker ko yakiwe ngin kerpat Jesu pindu no kata ka jinglong nangi kenapa ngilong ki kun basisha ngilong ki nongya tulepa basisha bas ngor mensiam badon ka jimmut ka basisha hakamatu Jesu beir kerku kardo yangi pensle yangi bangin dup la ban shakri hok yame kalam wad kano ka jimman doi shimet enya ro ya utrai Jesu Christ Jinam la jinam amen ko himmen ko para tongin plai ka jingate ka jungi ngangate how lay pa ban bor baro unang tao ka baling ka tendo but how Jesus Christ kun ma way jungi utrai jungi
Yau bala puna men sim bakoi. Yau bala kana ka Maria te isoti. Yau bala shale pain hapo Pontius Pilatus. La sana arpana yabu. La yap la tep yabu. La hiasha ki bayam. Kagas mi kapalai la mi pat ki bayam. Ula kiu shabene. Ushang shakamonu blay upa balon bor. Nang daun wan pa ben bishari ki bayim pat ki bayam. Ngangi do men sim bakoi. Haga balang Catholic bakoi. Haga jingya sunakir koi. Haga jimma biki pop. Haga jimmi pat kado. Haga jingim bam jikut. Amen. Lai spa in your po. Duai ko himen ko para baga jinknya jonga ba jumpi kallong ka ba priam kon hau blay upa ba don por ba ro To try pring jinknyan gi ti jong pi da ka manta ga jing ro ko puro ma kerteng jong u ga jing mantoy yangi ba ka palang ba khoi jong u ba ro ko wei tos ngau sene ban pen khuid ya gini gi jingai ko trai ngi kar part ba da ka ba me priang ya ga jing tarwa jong ga jinknya ba kinja men siem to penjanai yangi ban ong ban long ka jing tarwa bam chikut hame da u kris utrai jangim Amen. Utrai undon renkad bat pim Renkad bat piru. to kentiu ya la ki donut You can tell you ki shao try. tongin aingu ya utrai ublay jangim Ka shong hok bat kate. da shisha kalong ka ba shong hok bat ka bade ka deiti jangi bat ka jim penim yangi hamalla ka por bat ka jaka banaingu yame ko kenrat ko pa ba koi ko blay ba don bor bat bam jikud namar wat lada mem don kam ya ka jingero jangi pin ban ka jing sngongo jangi ka dehi ka jingai jame namar ka jingero jangi kim pinyare ye ya ka jingkrao jame henry ki arap yangi naga binda ka jim penim lempa utrai jangi u Jesus Christ bat kumta rengkat bat ki kinkon ruai jangi angel ni ro yame bat ngi pen pana da ka jingamen tongin IT yagi jingang nu jongi baro bangin duk long ki kun ki bashanya hau jisu hapadeng ki jinge ki jing jinja bau men sim ba kuit un pen shai shushu yangi ban long ki bawat yagi jing shisha
dashisha melong ba kuit ko trai kata may jong ka jing kuit barom namar kata ngi kar padi me topen kuit pen gandang yakini ki jing tarwa jangi da ka ba pa ya umen sem jame kum ka umje halo jongki bakin kalalong yangi kamet bargasnam jango trai jangi u Jesu Christ hakapor baladino yahu badala ka mons nubha ula pediang ya ka jingsha shitam ula shim ya opo bada ka baingo biang yame ula kedia ya u badula ai halage sentran u ong to shim batobam na kane pi barro na mar kane kalong ka medjanga ya ka ba enahiti naga benda jumping Haka ju keru kamendala le bam mula shimya ka kuri bada ka baingo biang yame ulaya ka hala ki sendran u ong to shim bat to dina kane pi bara na mar kane kalonga kuri janga snam janga jonga jutam bati mai bad bam jukut ya ka bayan pen mi naga binda jumpi ba naga binda ki babun naga binda ka jimmap ya ki pop to le ya kane ban kan mau ya ngam Kusnam bakardor jangu Chris. Tapen koid yangi. Pen koid ya ki men siam hadim pen koid. Tapen koid pen kia ya ki bapangi bashitam. Ya da yangi nau bamen. Kajimaya jongka jinge Kata sin bangi pam duneu Pat ngidin akane kakuri Di benda kajing yap jong meko trai Tada Namar kata ngi ki ba pinmenda ya ka jingya pat ka jimmi pa jangu ngi tarwa hame ko trai ya upu janga jingim bat ya ka kuri janga jim penim ngi da aing waidem namar mela nyu yangi ki babit banya hakama jamme bat ban shakriya me da ka bas ngi verit ngi kar pad yame bangi ki bayo binda haka met bat ka snam ukris ngin long ki bela pinyat le kawai da umen sim bakui Token mau ko traya kabalang jame kabala priyang ha satala kaparte pat to penjana ya ka ha ka jingir renkat bado Francis upaba ku jangi Wilbert Marwenu Bishop jangi but bar killing do but kirinium Token mau lemro eki himmen ki para shinrang but kinde kibela yotiya da ka bakarmen ya ga jimmi pat but ya baru kibela kalat no ha ga jingis ne jamme top diang ya ki shaga jingsha ka koma jamme To isne yangi badong ikar padyame barengkhat bat kamaria te so dibakoi ka kami jongo bele u josa bakudo kurim janga ki apostol bakoi u Francis disease bakoi bat baru ki rikoi ki bela pen sobhai me pateng la pateng ngilong ki babit ben yo bin talem ha ga jingim bam chikut bat bangini ro bat pindon burom me da u kun jamme u Jesu Christ Davu lembadu badhavu kalla hamayu blayu pa badan bor hake jingelang kawe jungumen sim bakui barro kaburom bad ke jingero junom la junom Amen ko himen ko para tong induwai kumbau Jesu lai kayangi nagabinda barro ke jingdon kam jangi duai kar pangro nagabinda ka Bible convention hakane kasngi sai jain Pat bara ki brio ki bapangi ba shitan ki wan shimenda bakin dupio eka bor jungo Jesu halo jungi kopa jungim Uba happening kalong bakoi kerteng jame
kan wan kai ma jume kan long kam wan jume a kan te kumpa happening twai ngi mata ke jing bam jungi ke bahala ke si batoma bringi ke kan jungi kumpa ngi ri ma ke bele sniuyangi batwa mengi shaga jing pen shoy and rate of light ngi like a sniu top light yangi karpat ko trai na ke jing sniu baro ha ke jing spoon jamme twai jing suk jing sign ha ke sngi jungi kramba da ke jingerap ke jing sne jamme ngi light baro bona ka pop ban ngi yo jingeda na ke jing jinjar baro kadang ida ngap ke melendia ke jing karmen bakui bar ke jing wan pa jungunong penim jungi u Jesu Christ namar ka jongme ka long kaima ka jongme ka bor ka burom chunom la chunom kotrai Jesu Christ me ubela on ha ki apostol jamme ka jing suk ngai happy ka jing suk janga nga ai happy wat pe de ki pop jungi henry ya ka jinge janga balang jamme bar ha ka jing spoon jamme to ai ha ka ya ka jing suk bar ka jing yatli ka we kat kum ka mon jamme mame uba im badu basensha junom la junom amen ka jing suk utrai kandon para bor rengkat bat pim rengkat bat dap ta ka jing edu Christ tong ini ai markelia o kun lang bro me baki no ki pop ka birthday o xiao se ne yang hakami ukol lambro jungo blai hakami bucket na ka pop junga parte sukito ke bala kor shaga jinka wai jungo kon lambrot o kan ra long so ho amadru ko ying junga rais om tan ka tin ka man sim junga sia hi
pelai lo dia ki naga bor jaga jing seniu naga bor jaga bamen naga bor uksoi ai bagi nang ya bor temai halo jangi vai pai pai ikaya ngi ko Yesu ben shania tele telani ame nama aga jing kar do jangi aga jing shitam jangi melwan mewan ra aga jing pahu aga jing kar ko ya aga jing ake Yesu ba ye ai boring i minta aga ngi yu Kristus koi pat kar do mar ro ngi ki kon ke batrang ka ma jame lembaga ni ka mas online kat bagi shanghai kat bagi dwai shirhem menang kar ko yaki ing jangi kar ko yaki ba yit batoin jangi kar ko yaki kon gekti kar ko yaki kam ke jam jangi kar ko yaki ba pangi ba shitam baro ai bor ko Yesu shemde pura egi ko Yesu hallelujah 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 Tong in near the why. To senran lendi daga jingada bayane jame kotrai. Yakitu kiba me pendemai daga jingai bakenja bene. But I bakitu yakiba memju sange ben yit rem. Kin kalalong kiba bit yakajing sius pa bam jikut. Da ukris utrai jangim. Amen. Utrai undon rengkat bat pim. Rengkat bat pim. Play badon bor baron karkuyapi. Uppa badukon badomen sim bakoit. Amen. Yalisuk ban penbana yakakubar babhajung utrai daga jingim ka jampi. Yisongo yaublei. Laispa kat henta. Sim bakoi, maralong ba menikong, jumatal berabo, jenam. Amen. And your right, Yesus Kristus, jenam.